Ha ka arphulai tarik kala lingkot arja arpusan ha ka jingtip ka bakripang kishipai BSF Meghalaya kila pendep ya ka jingkhenra ka bajob bante lakam ya ka jingtmu ban kam khapot bean kishipai ki bapet ngor jong ka shispa nyo pu RBN kila yo I ya ka jingkindet jingkulmar ha ka por bakidon ha ka jingpet benya ha East Jente Hills ha khapot Indo Bangladesh bat kila penlong ka jingkhenra mardor ha ka ni ka jingkhenra kila yo bat riungut kinong Bangladesh kibla yeng ha ka jingyat bean habalabat iki kini kin riungut kila ya thu bakila rung shapo India ha ka rukom bean kat tu kat ni benai minchwa kila yat huru ba kila tray kum kinong tray yeng ha Bangalore bat minta kidang persang manet phai sha Bangladesh ling ba kilinti bean kini ki briu kibla sha bat ki kinthop ya ka shilpi arpun riusnam ka Maria khatwaisnam ka Rohiman riusnam u Farooq arsnam u Rumana arpulaisnam bat urahat nyausnam kitiar balayo bat ki briu ki basha bat kila sha IT shakathanat PPP omkyang naga binta ka jingtoken bat ki jing penyai an